Kani ka sorkar ka bangi joyo i ruman ka por bagani ka sorkar ka jongi da ka baburom kani sorkar jelam khaya jongi MDA tu ka ba ladadon ke jing yakhi hang taka khampai khman Kesenjuk kinong sencharge nong sanch nong manat area haringkat kipat ba kathain riwar sapngi kabakun thop yak snong mau bidong pendan lingdo pendan solang manat batlu mau ba sashi sen 4 kilami shakmat bandawa na ka sarkar jela bakadai ban siang rong no yak surok phot jaut mau bidong kabajengai san kilometer ai bat kila maham ru balada ka sarkar kadang yai kuman kimban se ban boycott yak election MDC kaban wan namar bakam dan jingmot na kaban tajong ki bat kila ru wat ban shim da kiwei pat kila jingaki da kabalik tur sa sekretariat haringkat bat kila mayong kesenjok hapo ka jingalam u president uba ready shilla haka khatlai tri unai lur arhaja arpusau kala lumbiang yak jingalang haka yo pendan lingdo ban yak kren halor kini kamat bat haringkat ka jingkersan ki pat ba da kuwei ka sur kila rai balada ka sarkar kam sngap bat kam siang rong no ikani surak hapo unusnam kabau MLA kathan uba renekten lingdot tong kharu ulara wat hayeng dorbar thawan kejela kin om yashim benta hak election ngila angnut ikani ka surok kum baju kren man ka por ba ka surok ka dei ka budlum jong ka yok ka kot jong ka ri ba ka jaj benriu ka dong ka than hare ka bangi phai ikani ka surok ka jongi ngi i bala i isra ya ka undon ba pej kani ka sorkar ka bangi joyo i ruman ka por bagani ka sorkar ka jongi da ka baburom kani sorkar jelam khaya jongi MDA tu ka ba ladadon ke jing yakhi hang taka khampai khman ngim kuwa bagani ka dong ka than ka jongi kan mi haduk kata ka hatau put bangin don kata ka jing yakhi ka ba phipin saphai khman rai phat phai khmat lem menta hapor ka bangi ngidang don kam da ka jing jai jai bangi don kam bagani ka surok ka jongi hagawi gasngi kan lalong di sisa kajing mentoy na kamta jong ki babun ki balang tinga kermen ba nakaliang jong kinong yalam ki jongi chief minister deputy chief minister kin pejlem yang ni kasuro ka jongi kabakum ki pajba nong snong ngila angnut lakat tukat ni snem kabangi angnut sisa gini surok tinga kermen ba phi lengbag ni ki lat pathai kubor ki bangi ngidon ban pensngew phi sim yaki pediang yaki bagani ka jingkerpat ka jong ikan urlong te hagni ka por ka bamentan laliang jongi kum kilong kemi ni ra kerpat jor ya phi ba fin sng bah ban le kloi no dei ban su buteng dei ban su yos ngau tang ya kala namar tip kala kan long kumno namar bun hakin kisni kala ka long ka basneu te ai ba ka jing thmu ka jongi leng ba ka le kala jong phi na po ka central leng ba ka assembly ba phi yakren ba pala ka ti video tingin kermen bakato kajing themu kajing lek jong phi ikermen bak kan dalong kajing kermen la kabenta jongi hal baki song ya kene ka surok ka jongi bun ka bu jing ma bat bu jing ya kilong kemi ki ba armet bun ki kemi ki sitom kham tam le ikhunlung ban po ka kemi bun sin kidu no ya ka jing im ka jong ki namar ka jing snu than kane ka surok ka pen sitom ya ki khunlung ban po ka kemi kilalong ka bala ngi kerpat jur ya ka sarkar ba kan sabha ban sim khia ya kan ne ba dei ban su ya kren kai wat hapo jo ka parlimen ru hapo ka assembly ru hendrei ai ba ka jing kren kan da pen seiso ya ka jing thmu ba ka jing angnut ka jongi ha kani ka MP election ngidang penpang ka jing angnut jongi bala kumno ka sarkar ka dei ban pen urong no ya ka jing angnut jongi ban siang rong no ya kan ka surok jongi namar ngimat ya ki jing lei haki por selap polior babun bun kinong pang ki jongi ha ka bangi dei ban lek nang nei sama kerwat ban yalam ya kinong pang sa ki hospital kiat no wat ha siteng len tiru namar ka jing sneu palat jong ka surok om tang kata ban kit ya ki marbam mardi jongi ki marrep ban lagi sama keluar ru namar ka jing sneu than jong ka surok ngisem jing nakaliang jong ki drival ru dang ha kane ka kini kisngi ki bala lek kila persiang ban ya kren ban pen kiuno ya ka bai ka litang namar ka jing sneu jong kane ka surok te lada ka sarkar kan sneu ya ka jing angnut ka jongi kila dei ban pen urong no ha kane ka tem ka bamenta ha kane ka dorbar telang ka bamenta kila dei ban simkhia ya kane ka rai ka jongi ka bangi ngidon ya ka bandawa na ka sarkar ni penpau ya ka jing angnut jongi na ka por sa ka por
Bat men hakane ka MP election dakarai jong yu puaj ba ngiliaong ba. Lada ka sorkar kam ay ya kan ka jing dawa jong kan don jing mut ayu yang i bangin jit ya kita kinong mikmat. Haka ba yaki skim pat ngim don benta. Kini kim dai ki skim simet ki dai ki skim nakabenta jong puaj ba. Te kum ti puaj ba jong kan ka dong ka tanyida ang nut. Bat ngi kerpat ya ka sorkar baka day ban pen urlong no ha kan ka dorbar telang ke bamenta ban sanction lane ban pentre kam no ya kan ka surok ka jongi ban siang rong kalau day yang i bangin pen urlong no balada ka sorkar kam yo singeu sa ha kan ka kenti ke bamenta yo bakini ki arteli ki polling ka manat polling bat ka mau bidang polling kan poi ka por bat ngin sa simno iya karay bangin pentelino ha kanika election MDC iya kabut ha kine kisnem lane ki por ki bala legno nilayo bena ba o kata ka skim kasurok nang ta kan wan sene kan wan sata kan le sata ngila bena ngilo iya kita ki ong kitar ngen buno ban patre ngrei kendit kitoruk kisujano ngimtip kira sei namar kata ngikum upaj ba jong kadong katani mi na kapor sa kapor bangisius ir yo bakane ka ba u di posisip ula kular bat ula penrung yo balik se kaneru kan saja no tengi upaj ba kamut ngisius ir na kata ka daw ngi mi na kapor sa kapor ban kerpajur ya kasorkar bahkan om tok anum laler kanum penja ya kane kabalade penrung dari ai bahkan neka department kanda pentri kam hok kumbau di tisip ulong balade penrung ka namar kata te ngaong sakum ne lada jia bahkan ne kanja om day lane kam pentri kam kumba kalakular ngatrai ni kum upaj ba jong kadong katany ngin om tang bangin su boykot yakini ki eleksyon banwan nila aru ban ya mi ru wat assembly ban ra ramayong pipendur nam poi ba ra pipendur ya kata mut ngi hable kumta om bangin tang su boykot ya ka eleksyon MDC ne eleksyon MLS ne banwan ne ban wat ban ra ru assembly bangin ya lek ban ya ra lamayong namar na kapor misayo i bakasutok tinimbar si mangiru ngi hable da kata karkom kabangiru ngi hable teng nang ba kaneka kam kajungi kanda urlong tengangam da buntin re ngasuong tangkum ta ngin yapek ngin kerpat ka sorkar bangen up kemi lenti bakan pentre no kam kloy kane nang ba mangikum kadong katany ngin nom matsu ya ka bakum kane kajing wat ki kali tuyaj nang nang tai kala khlem hani nala ka kala sutut na kas na la jrong ka surok kimdon kinala kita tengi matsi pun nginom laban jer ki kentei kilong kemi hakabai ki mut ban lekha khnlong tang supaya halenti marstan lenti la sukhala ka khala ne la susitom no laban yap ki khuna po ro Habatin pej bahagi kishab kashab plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya